kapor ai keburang barok syoblay arhi barok kibala ban i di osno ina kubor kajing kublay i wei pe barok akakarteng gedang ujisu di hana kapor ga benta ga ba kwa ban ikren ba kata kalong syafang kaparchi jong unong Samaria babha yakini laban siam na gospel jong Lukas senong ba shipo ha ga dekat ka ba arbusan adu dekat ka balai ko nyau ini kalau ke ketien ke jong play ke bau Yesus Kristus pang ke parsi jong unong Samaria babha tingin dia pulih lot ikut dekat jong nega bentang reng ke kuat ban pulih kat tu ani ya ka bangidon ya ka ban ya perkhat ya bangidon ya ka ban ya pej ya ke ketien jong play bentang ka bangan pulih na ke dekat ke balai pau ter uji suli tu bau la om don we brio ulah hiar na Jerusalem se Jericho bau la ha ba pedang jinong tu kila penlen khoi yo bat kila shoy yo kila letno kila eno yo kum ubaya tiu wei lingdo da ka bajaran khat ulwan hiar na kata galenti bat ha yo yo ulayat kiarno sharu lenti kum juru wei ni kijat lebi ha bola poi sha ta jaka bat ha yo yo ulayat kiarno sharu lenti henrei wei kenja Samaria kau udang le jing le ula poi hadu ha u ti ha bola yu i u ula snow snei bola wan ha u bola span ye ke jing jingam snam jang u udah the haki ke om pudiang ba kawan ti ula bu yu ha lor umra jang u hi wala mi u se ke yeng basa bat ula sumari u hadu ke dekat ka balai pusau ngin ino ikwe ke bentang yakini ke jing itu khana ka bau Yesus Kristus pa unong Samaria babha da ka busdang ke jing itu khana kong don we brio ublai hiar na Jerusalem je Jericho kal bau ni unong le jing le om Yesus dang mi no na Jerusalem ban le je Jericho uji suli itu bau ni brio la ha pa pedeng kita kinong tu kita kinong luti ba kini brio ke le show ke la dat ke la penmong yu ke la penleng kho yu bari kala eno yu kom boyap kata kene ka benta ka bang yu i ka benta ka bening kong ke ka beja yu du nong le jing le na Jerusalem chapo Jericho bar ka ba ar ka bang yu i na ka ktien ublai ba ka takalom bagi ar ngot ki priu kala yat we ulingdo bad we ulebi kini bagi yu i au tau priu blathia harun enti utau bala eno akum ubala yap bagi tagi nong tu nong luti gla penmong gla show gla peningkoi baro arngot naki ka bible kong gla yat piano sharu denti kim shim la pet tangi ka khmat kim shim la isen ai gla eno yu kum tu bar ka benta ka balai ka bang yu i ba ka long kenja Samaria ubala jingle ka bible kong la poi ta ka jaka uli yu i yu la snow snei la le ha jan jago la spani ke jingmong la ta da ko pnyang bat da kawan bola sumario bola walami u she ke yeng basa la sumar da le bhai u ba ka ta ke ke ai ke bang yu i ne ka banta ba ka banta ka ba khadu de khat bla nyau Jesu ong na mar ka ta do khele to le ma phiru kum ju kani ri ka banta ka bang don ya ka banya bentah na kapor na gaktin ka jong play unong tu ubla uni unong lai lenti ubla ha ba pedeng ki nong tu ala ban kren bau yang ya ka dor jong nong pop agla ban kren ya ka dor jong tau priu ubla jot ubla ram ka bible ka kren na gaktin ka jong play na ka gospel jong Yohanes hagla nong ka shipo ba ka khat ka shipo ka kren ko ni chapang soitan unong tu ungwan tang bo unyo tu bau nyo peniap bau nyo penjot di ngangawan bagin yo ka jingim bagin yo ka haya karo ka bible kong ba kini kinong tu kinong luti kile show ito brio kila penleng khoyo par ke ai ka bang yo i na ka ktien jong blai bau soitan ugyan ka dor jo kinong tu kinong luti wan ba penleng khoy wan kan ya kaban penjot ya ke jingim jo ki pun ke bensiu ke kodor habangi puli na ke kitab Genesis
Hagalenong kabelai ngioi. Abu Adam bagi im ke lelepok. Ke ringkang ke hukum jong belai. Ke leban jong so. Jong ke jingtip ke babha bagi basni. Abu belai Adam membit membaham. Abu bagi lebaham ong ke Bible. Genesis lain non nak menyau. Ada kum tak lepen pej iki khmat juki berangut. Bagi la yoi. Bagi la tiap bagi la long ke balengkoi. Kaburon jong belai. Kalau ken riak no Adam bagi im bagi lelepok. Unu brio, unong lay jenek na Jerusalem, sa Jericho, yung iulan lingkod. Asyo ila kinong tu, kinong luti. Pagkakren, pauni, di usay tan. Wal pelingkod yung brio, nado ka kapir eden, yung kaburam jang lay lakin riya ano, pagkakil lepo. Pagkatang ka di, ay, kabang yung nagkakatiyan jang lay. Pagkakil brio kidan, Hakata ke jinglong kabang ilaban ong ke jinglong ke sangsot Ibriyo ke mampat pediang ni Jesu kidan ha ke jingling khoi ke baken jaman sim kidan hakata ke jinglong marwei hakata ke jinglong ke bejot barem hakata ke jinglong ke besakma bakata ke jinglong ke jong briyo ke Bible ke om dan shu bahak em dan weiru Baro kena lepok, kena dek dulan ai ke buram jam belai. Kabaan bang yui. Bau ni bru lah hak bang pedeng kita nong tu nong luti. Henry ki arut ki reuniam. Wei ulingdo. Wei ulebi kala ya len ti nang ta. Barka Bible kong om dan menu ba is ai ki. Kini ki reuniam kala ya. Kim kuat laman pej ke khmat. Kim kuat nama yui, utau brio bagi layat kiano. Dan sibun ba kiriu niam, dan sibun kibrio kibas snow hawk, kibas snow niam. Ban kipet ben ni kibet sim kibas kodor kibas jot kibas ram. Kiblet ban Spanya ki, kiblet ban wahat ki, kiblet ban itu ki, kidon hakata gajing. Isi ban ban gajing em juki. Pada benta ke bakado, unong Samaria babha. Ka Bible kong uyat na kata jaga. Para ka Bible kong ka beningkong ka Bible kong lapoy hangta. Yo iyo to briu la thia len kata pamadan. Yo iyo to briu la shale ben ki nom tu ki nom nuti. Para ka bentaha ka beningkong yo i. Para ka Bible kong u la yo i u. Ada ka nong ka jan, ada ka poro. Pau nong Samaria baba Ukraine ya ka dur ka jang Jesu. Jesu ulang uta ublay o ngam sim lawan ban khat iki ba hop rai ga wan ban khat iki ba pop cha jing kala ba mot nong Samaria ulay yu i the grand yu Jesu yu i ga jing em jong phi jong a yu i ga jamir ro bidon ha ga no no ga jaka bidon ha ga no no ga klemat Pidan hakanu no ka jing isyam jing ikandu, pidan ka jing pang ka jing sitong, pidan ka jing kuslai, pidan ka jing kotla, pidan ka jing snow marway. Jesu yo i ka jing em jong pi ko ba. Jesu yo i ka jing em jong pi ko kong. Yo i ka jing isyam jong pi. Yo i ka ta ka jing ban ben jong sotan. Jing ban ben jong ka jing blin basniu kite ki khom yo pi. Jesu yo i tina ka por. Bagata ka dei ka kubor ka bang yo i lamana ka jing ja. Unong Samaria Ukraine ye ka dor jong Jesu. Om tang bu yo i. Ka Bible kong Lucas Chipo ha ka de khot ka lai pulai. But ulas no snake. Kata de ka kubor ka bang yo i na ka knien jong play. Now Matthias le nong ka ba kan dai de khot ba lai pun real. Bau Jesu yo i ki pai ba ba ulas no snake. Kadono jauh Jesu am tamu yui ki bejat barem ki nong pop de usno snei Jesu usno snei na mar jam piro ne ka po rebre ki jingpang ki jingshidon pidana pren ki jinglong marwe rebre ki jingsha kan ta jak imlang salang Jesu usno snei pi Jesu ie pi Jesu ka ban pelai pi Jesu an pen pi Jesu ka ban pen khia pi Baga Bible ka ang shushu Haga de khot ka life sao Lucas si Paul life sao ba ulawan hau bola span ye ke jingmong jago kata de ko khubor ka bang yui na ka ktien jang play o Jesu wan ban span no ita ke bla pai donut
Wan kaya kata kaban penem no ikte ke belajat larem wan kaya kaban wan ikte ke belajano bat hakanu no ke jaka ka pidon ke ke bangadan ka por pai chu Jesu ram re ke jing pat ling jong ke jingem ram re ke jing pat jong ke yeng ka sem utrai ko ban sop Spanya pi utrai ko ban Sumare pi utrai ko ban Kedop pi utrai ko ban penem pi hanu na ke jaka pidon wan chu Jesu Christ Bakata di kubur ko bahana ka jami padon ie japi padu tau di Jesus Christ compare with jat haram bila sakma compare dan menunu ko pe japi dan menunu ko isnai lesi ki reuniam lesi ka balam lesi ki parlo ka ino epi dan chuko wahat epi Jesus man wahat epi ke jano Jesus wan ke men pen epi Jesus wan ban sab Spanya pi Jesus wan man khat ka jami om to wan hanga pi pathat bokya ka jingket ngan pen jam epi kini ka kubor ka bangadan ka por ban ban yai ban kata kalong ba Jesus yo epi Jesus ngau snai pi Jesus ie pi Jesus dang khat ie ka jing em japi hana ka por ka ban Kedop pi ukwa ka ban Sumare pi ukwa ka ban lam ka jing em japi wan je Jesus ka jing em japi ka dom long chu bam ju compare ka ban kumno ka jing ya len ti ka ban men siwa compare ka ban kumno ka jing ya len ti ka jing syam jing kendu ka jing em ka ban kumno re wan je Jesus thau thamai Chiti ka ba ars kinong Korean san kan yo kum ta do ei dan hau Chris ulang ujing thau ba thamai ki ei ke ba rem ke la do no ba ki ei ke chalong ke ba thamai ane ka por ujis ko ban thau thamai pi kum bang puli ne ka kien jong blai bala sab Spanya uni uprio bla ha ba pedeng ke no ti la sab Spanya i ke jing mong jing jing yam snam la kalan do ko phniang don kabor hau play don ka jing pen sle ka jong ben sim bakoi ka om phniang ka kren ni ka dor jong ben sim bakoi ba utran ai ro jong ben sim bakoi le bin kala ba mod utran pen tengan ni pi utran pen chai bo ni pi utran ni lam thamai ka jing em jong pi ba ka dari ka kubor ni ka por wan se u Jesu ie pi hanon ka chaka pi don pa se u Jesu ulang ma u kan unong sumar ulang ma u nang ira ulang ma u nang pen khia ulang play ba ie ni ka jing em jong pi ba ka ta ni ka kubor ka bang i ni ka ktien jong play ba chua ni pen kot na ka por akwa ban chupuli ko ka ban ta ni ka ktien jong play ba hang dien ka ta ni pelong ka jing dwai try unkar khui ka jing em jong pi wei na ka por ka bible ke thu ni ka ktien jong play na ka sam ka ba shispa apue ha ka ra khot ka ba nyau utrai unsumar ya me na ka basniu baro unsumar ya ka ban sim jong me utrai unsumar ka jing mi shabar jong me ba ka jing wan chapo jong me na do man ta do bom jukot ta ula ha opening nong tu long nong luti ni puli na ka ktien ba uta nong samaria ba ba ula sumar ya o ula le ba ya o utrai do ka ban sumar ka jing em jong pi pidan hak deng ke jing ning kar do ke jing em pidan hak ta ke jing em ke bom thi kana pidan hak ta ke jing em jong phi ke ka ba yat mon ke jing em jong phi ke ka ba jot ka ba rem utrai ko ban Sumare pi utrai ko ban Kedop pi utrai ko ban yalam ke jing em jong phi wan se u Jesu ne ka por ke jing em jong phi ke dan ke jing shan ong ka ktien jong play ya ka bang yu i ne ka bible ba ka ta ka long na ke kitab prophet ka bangi i lenong ka bakhat fra do khat basipo utrai ulong ka kot baskem ki ba phet cha o kin yola em ki ba phet cha o kin skem wan cha utrai don ka jing shkan ta ha Jesu ka porthai ka bangi em ka long ka bom tikana ka porthai ka bangi em ka long ka bom shngan Jesu long ka jing shkan Jesu long ka jagari Jesu long ka kot baskem Trai kar khui ka jing em jong pi hanu no ka jaka kho kar pa ne ka kar teng Jesu udan hasnda jong pi pale phim yo ang ka bible ka sam chis pale pandai pau play udap ye ke jaka baro u yo ka jing em jong pi lam dan no yo pi na ka por pi don na plen ka jing long marwe utrai u yo pi utrai wan ban kata pi utrai wan ban khat ye pi na ka por kal wedang sa sko ne ka ktien jong play la ka donot ông Jesu ngawan cheme Jesu ngalong blasyakan thai no ngalong marway ka jing em one try ba pentingan nga
one try banyak rap ena one try man sobos panjang ngadon naga jingmong aga mensim ngadon naga jinglong ka marway Jesus it bin kapor pli la ngadon ot khogar pa di utrai kat bo dang hajan kadi de kubor ka ngadon yetu de kapor one shall Jesus in the kapor I like a jing im shall Jesus in the kapor try what ban kedop you try what ban kerku you jing im jopi ba kata de kubor ka bangadon de kapor hak no de jaka ka pidon de kapor nan si polong ka jing duai try kerku ipi bi osno we ka ktien jago ablay ba krabor no wan hak kerteng ka jong Jesus banana saret Banduaya baro ki bi osno ik ktien me ko try gran ki yeng sam bat ki chika ke ba pher ko try ngaduai na ka por ko try ka karteng ke jamu jisu banana sret ko ma mi yo I ko tai du priu ba hap ni ki nong tu nong ti mi yo I ki men sim ki bran ni ko try ka ke jinglong marway ki bran aplan ka ke jing sha ban ben ha usaitan ha ka pop ke jing blin basniu ha na ka por ki ti ke ba crowboard tu kata ki ko try wana blai ban pet em mi ke men sim ni ki wan ban thau tu mai ki yeng sam ki ba pat ba pra ha ka karteng ke jamu jisu to priang I ka jing sok ke jikmen to priang I ka jing ker khu ki ba thamai ha ka jing em jo bi ha ka yeng ka sam jo bi utrai le ka kamba ha ka jing em jo bi ha ka por hi ka bor ka jang blai kan tu I ki ko trai ai ba ka jing ker khu ai ba ka jing em ba thamai ab lai kan long I ki ni ki priu ka ba ka dang sha skor ka ktien jo me ai ka ma de ka bor jang blai ki nom long shu kum ju ka ken wan si ba ka trai ki yo I ba me long ma me nong ap lang brat ba bha me long ma me nong samaria ba bha me ko ban kedop iki me ko ban pen em iki me ko ban thau thumai iki trai nga shi ahlot ka buram sheme ke ai ka me krening nga trai nga krening ki ko trai ba me ie iki me snows ai iki trai kar khu iki we baro ha ka kar teng jisu nga duai amen amen blai kar khu bi baro nam ka buram jabu amen